Kasam ke banyo puar, kasam u Solomon. Au blay, to ai haus im ye kijing bishar jong me, bad ya ka hok jong me hau kunus im. Un bishar ye ki briu jong me ha ka hok, bad ye ki baduk jong me ta ka jing bishar. Ki lum kin walam ka jing sok hau pat ba, bad ye lum red ha ka hok. Un bishar ye ki baduk jong pat ba, un pen im ye ki kun jong ki bekerdu, barun pen luet ya unong ban ben. Kin shepti nyame kat basa kasngi, pat slem kat ubnai pateng la pateng benriu baro. Un hiar kumuslap haloru plang balaot, kum ki lap rau ki ba ai ya ka kendau. Ha kasngi jong ki ba hokin roi, bat ka jing ken roi ka jing suk, hadu ba amdan benai shu. Un yo ka jing sin syaru, nadu ka duriau, hadu ka duriau, bat nadu ka wa, hadu ki ba kut ka kendau. Kita ki ba syong ha ka riklau, kin ngu akmat jong bat ki nong shun jong kin jelia ya ka daumet. Kis im tarshish bat ki jong ki deulenong, kin walam ki jing ai ngobha. Kis im sheba bat seba kin ai ki jing ai. Shisha ken kis im baro kin habdem akmat jong ki jait menri baro kin syakri ya Naba un penlat ya uba kerdu haba ulinyar, bat ya uba duk ubam don unong yarap. Unisin ya uba duk, bat uba kerdu, bat iki mensim jong ki bekerdu un penim, un penlat ya ka mensim jong ki na ka jing banbeng, bat ka jing lek jubor, bat ka snam jong ki kan long kordor akmat jong bat kin yo im, bat hau on ai na ka ksiar sheba, bat ki briu kin duai na ka benta jong halakasngi, bat kin kirku ya baro shisngi. Te un long kerhai ukeu ha ka kendau ha kliar kilum usok jong un ki kum Lebanon. Pat kita ki ba naka nongba kin roi kum plang ka kendau. Ka kerteng jong kan nek junom, ka kerteng jong kan sa slem kat kasngi. Bat hau on kerku ya ki brio. Ki jat benri baro kin khot ubasuk ya Tolong bala kerku ya utrai ublay Israel. Ubatang ubale igi bapala. Patolong bala kerku ya ke kerteng badan buram jong junam. Pato ai ban pendap ya ke kendau baro da ka buram jong Amen bad amen. Lawai no ya ke jing duayu David ukuno jase.